Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa u jong ngi uba ha bneng, kum ka Synod Pdeng ha kane ka por, ngi phai bad ngi khmied ïa la ki jong ki khmat kiba kynja mynsiem ki jong ngi sha ka khet ka jingisynei ka jong me, ba men sngewbha ban kynmaw bad ban kyrkhu ïa ngi. Ko Lyer bneng, ïa mynta beit ba ka sngi kan sa noh namar ka kyrteng jong me theh, mynsiem jingshait ngin ïoh. Ha ka kyrteng U Jisu ngi pan. Amen. Reverend T. Khongji, Moderator ba don burom jong ka KJP Synod Pdeng, ki para pastor, propstor, ki tymmen basan kiba ïadon ryngkat ha kane ka por, ki nongkitkam, ki dkhot, ki delegates, Synod Rangbah bad Jingïaseng Kynthei, ki youth participants, ki fraternal delegates, ki invitees, lada ki don ki nongmihkhmat kiba don burom, ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, ki choir members, bad ïa phi baroh ki para bangeit ba ïeit, kiba la ïawan lang sha kane ka jingïaseng Synod kaba nyngkong jong ka Synod Pdeng hangne ha ka Balang Presbyterian Umlyngka. Na ka liang jong nga, nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ka jingkyrshan bor jong u ba nga dang lah ban ïadon ryngkat bad phi ka Synod Pdeng ha kane ka sngi, namar hateng hateng ha ka jingsngew tlot ka don ka jingpynsngew artatien, ha ka jingsngewthuh, ha ka jingnang noh jong ka byrmet. Na ka liang jong nga, nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh kaba kyrpang ïa ka balang hangne ha Umlyngka, kaba la sngewbha ban shaniah ha nga ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jingïaseng kaba ngi don mynta. Khublei shibun Pastor in-charge C. N. Kharbuki na ka bynta ka jingtip kaba phi la phah sha nga ha ka por kaba kylluid. Ngi ïa tip lang baroh ba ïa ka KJP Synod Pdeng la thung ïa ka ha ka 8 September 2024 ha ka Balang Presbyterian Laitumkhrah. Ka jingïaid lynti jong ka kam pat slem, ka dang long tang 6 bnai tam kum ka Synod kaba pura. Ngi lah ban ong ba ka Synod Pdeng ka dang dei ka brand new, kaba dang thymmai na dong sha dong. Ka long kum kali kaba dang shu sei thymmai. Ka dang long tip top ha baroh ki liang. Nga sngewkmen ba hangne ki la don lypa ki driver kiba tbit, kiba la expert ban ñiah ïa kane ka kali kaba thymmai. Ki spare parts jong ka ruh ki dang thymmai. Katba nga lah ban tip, Ka jaka ban set ïa kane ka kali ruh ka la don lypa. Nga ngeit ba ka jingstet ne ka jingsuki jong ka kali ka shong ha ka condition jong ka surok bad ha ki driver. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha kata ka ri khlaw hyndai ym shym la don ka lynti ba la buh lypa ïa ki khun Israel ba kin ïaid. Hynrei ki la lah ban ïaid sha ka phang kaba dei. Namar ba ki khmat jong ki ki peit sha ka synduk ka jutang, ha kaba U Blei u don ryngkat bad ki. Ki khun Israel hadien ba ki la dep ban mih na Egypt, hadien ba ki la dep cross ïa ka duriaw basaw bad ïa ka wah Jordan, hynrei ka ri khlaw ka dang don ha khmat jong ki. Ka sngi kaba khraw ruh ka don ha khmat jong ki. Ka lawei ruh ka don ha ka liang jong ki. Bad ka jingri jingkular ruh ka dang ap ïa ki. Ha ki khun Israel ka don ka jingthrang kumba tied u klong snam, ka jingangnud kaba na shapoh jong ka dohnud ban poi sha ka ri Kanaan. Hooid, ki la don ruh na pdeng ki khun Israel kiba la don ka jingsngewtynnat bad ka Egypt. Kumta ka la pynlong ïa ki ba kin mih suki suki na Egypt. Ki para bangeit ba ïeit jong ka Synod Pdeng, to kynmaw ba ka don ka sngi kaba khraw sha khmat jong phi, bad ka lawei ruh ka don ha ka liang jong phi. Kam pher la phi dei ban rung sha ka ri khlaw, hynrei ka ri jingkular ka don ha khmat jong phi. Ki nongïalam jong ki khun Israel ki la ïakynsot bad U Blei na ka bynta ki agenda kiba dang don sha khmat. Bad nga ngeit ka Synod Pdeng ruh kan bud ïa kata. Nga tip ba ha kane ka Synod Pdeng ki don shibun ki nongkren bad ki nongïalap kiba don bor. Bad ym tang kata, hynrei ki don ruh ki nongsngap kiba stad ha kaba kynja mynsiem. Ha kano kano ne hangno hangno, haba don program i Pastor Nongpsam, wat ha ka jingïaseng miet ruh ka long kum ha ka por mynsngi. Na ka liang jong nga nga wan hangne tang ban ïathuh katto katne shaphang ka jingshah shitom bad ka jingshah ïap jong U Jisu Khrist halor jong ka diengphna, na ka bynta ban pynim ei ïa nga bad ïa phi, ki briew kiba la duh jingkyrmen. Ki don ki jaka kiba nga la dep ïathuh ba ha kine ki khyndiat bnai kiba la leit noh, kiba bun kiba wan paw ha ka jingphohsniew jong nga, ki dei ki briew kiba la khlad na kane ka pyrthei. Nga la ïathuh ha ki khun ïa kata bad ki kylli ïa nga, kita kiba wan paw ha phi ki shu wan ne ki da kren? Nga ong ha ki, ki shu wan. Te ki ong lada kim kren ym lei lei. Nga sngew ban ong bad phi ka Synod Pdeng ha kane ka por, la ka dei ka first sermon ne ka last sermon, tang U Blei uba tip. Ka ka balang ïa kaba u Jisu u la seng ha kane ka pyrthei. Ka la don mynta la 2000 snem tam. Hynrei ngi ïohi ba ka pyrthei ka la nang sniew bad ka la nang jot. Ngi ainguh ïa U Blei ba ka balang kaba shisha kam pat bakla haduh mynta. Ka balang kaba shisha kan ym bakla. Namar ba ka long ka kynhun kaba ïai bah ïa ka diengphna. Ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban ïasyllok ha kane ka por ka long na ka Gospel u Ïoannis 19 ka lynnong, ki dkhot 16, 18. The text of my sermon at this time is taken from Saint John's Gospel, chapter 19, verses 16 to 18. Ki ktien ha kine ki dkhot ki kren kumne. Namar kata te u la aiti noh ïa u ha ki ba yn sah narphna. Te kumta ki la ïashim noh ïa u Jisu. Te da kaba u bah hi ïa la ka diengphna, u la leit noh sha kata ka jaka ba la khot Maloi Khlieh, ïa kaba la khot ha ka Hebru Golgotha. Hangta ki la ïasah narphna ïa u bad ïa arngut kiwei pat lem bad u, uwei sha kawei ka krung, uwei sha kawei ka krung, bad ïa u Jisu hapdeng. Kaba nyngkong ki jingjia katto katne ha kper Gethsemane. Hashwa ba u Trai Jisu un leit sha ka kper Gethsemane, u la ïakynduh lang bad ki 12 ngut ki apostol ha kata ka kamra kaba haneng ha Jerusalem. U la ong te ha ki, nga la kwah shi katdei eh ban bam ïa kane ka niam ka jinglait lem bad phi katba ngam pat shah. Jisu u la pynlong ïa ka jingkhawai miet kaba khatduh, ne ka sakramen ka jingutrai kaba khatduh bad la ki jong ki synran. Ha kata ka janmiet kaba khatduh, u Jisu u la pynlut por bad la ki jong ki synran ha kata ka kamra kaba haneng ha Jerusalem. Namar tang ha ka sngi kaba bud u la dei ban aiti noh ïa la ka jingim ban long ka kuna na ka bynta ka pop jong nga bad jong phi, bad na ka bynta ki pop jong ka pyrthei. U Trai Jisu u la ai ha ki synran ym tang ïa ki jingkren kiba thar, kiba nep bad kiba ptiar. Hynrei ha kajuh ka por u ai ruh ka khubor jong ka jingpyntngen. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga phi ruh phi lah ban long. Nangta u Jisu ha kata ka kamra kaba haneng u la kular ha ki synran ki jong u. Shisha shisha nga ong ha phi, ba kiei kiei ruh katba phin pan na U Kpa ha ka kyrteng jong nga, un ai ha phi. Bad u Jisu ha ka kamra kaba haneng u la kular ruh ban phah ïa U Mynsiem Bakhuid. U la kular, u la batai ha ki synran, lada nga ngan leit noh, une U Mynsiem Bakhuid un wan, uba long thik kum ma nga. Kata ka janmiet kaba u don bad la ki jong ki synran ka la duna ïa ka 24 kynta ba u la dei ban bah noh ïa ka diengphna. Ki synran wat haba ki la sngew kumba ki la ïeng halor ka riat bah, ka shamsham jong ka miet kaba dum tam, ha ka history jong ka pyrthei jong ki. Hynrei U Trai Jisu u ïai pyntngen ïa ki. Ko ki lok jong nga, kane ka jingaiti jong nga ban ïap halor ka diengphna kam dei ka doh, kam dei ban long ka daw ïa phi ba phin sheptieng. Ngan sa ïehnoh ïa phi na ka bynta ka jingbha kaba bymjukut jong phi bad na ka bynta ka burom kaba bymjukut jong nga. Ko ki lok jong nga, phim da donkam eh ban tip kumno ban poi sha kata ka ïing shong ne. Nga la dei, da la dei hi ngan sa wan ban shimti ïa phi haba ka por ka la poi. Hadien ba U Jisu u la mih noh na kata ka kamra kaba haneng, u la leit noh lem bad la ki synran 11 ngut sha ka kper Gethsemane, kaba don sha shiliang jong ka wahduid Kidron. Ka Gethsemane ka la long ka jaka ha kaba la shet kylla bad ba la kem ïa U Trai Jisu. Ha ka jingim jong ngi, lehse kan ym don kaba kham pynpoh, kham pynhiar kyrdan bad kham pynlehraiñ na ka daw ka jingshah shukor, shah hiar thma bad shah shoh da la ki jong ki paralok ne da la ki jong ki briew. U Trai jong ngi U Jisu Khrist da lade u la ïakynduh ïa kaba kum kane ha kata ka kper Gethsemane. Ka la ju long ka rukom ïa U Jisu ha baroh ki snem jong ka ministry jong u ban pynlut ka por janmiet halor u lum ki Olib kiba don hapoh jong kata ka kper. U Ïoannis u ïathuh, ynda kumta uwei pa uwei na ki u la leit noh sha la ïing, hynrei U Jisu u la leit noh sha u lum ki Olib. Ha ka por ka niam ka jinglait, U Trai Jisu u la kwah biang ban leit sha u lum ki Olib bad u ïalam lang ïa la ki jong ki synran khnang ba ma ki ruh kin lah ban ïohi ïa kaei kaban sa jia hangta. La ïathuh ba ha ka por ka niam ka jinglait, da ki hajar ki pilgrim na kylleng ka ri Palestine ki ju leit sha Jerusalem. La pyndap ïa ka nongbah Jerusalem da ki pilgrim kiba leit ai ïa ki jingkñia ha ka temple. Ha kita ki khyndiat sngi la pom ne la ot ryndang ïa ki langbrot khlem jingsangeh. Hadien 30 snem hadien U Khrist, ki don ki nongthoh history kiba ïathuh ba haduh 256,000 ki langbrot la pynïap ïa ki ha ka niam ka jinglait ha Jerusalem. Ym lah ban mutdur ïa ka jingtuid jong ka snam na kata ka duwan jong ka temple. Ka snam ka la tuid sha kylleng ki jaka Jerusalem. Dei namar kata ka daw ba ki Jiw ki la shna khnang ïa ki nala na sha kjat jong ka temple kaba ïeng halor ki them jong ka wah Kidron. Nangta la pyntuid ïa ka snam baroh sha ka wah Kidron. Trai Jisu, haba u la mih na Jerusalem ha kata ka miet kaba khatduh, la ïathuh ba u la dei ban ïaid lyngba ïa ka wahduid Kidron. Bad u la ïohi ba ka snam jong ki langbrot ka tuid lyngba kata ka wah. Haba u la peit ïa kata ka snam, Jisu u la ïeng. U la pyrkhat, u la phai sha lade. Namar ba u sngewthuh ba u la wan khnang na bneng sha kane ka pyrthei kum u khun langbrot uba sa kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Ka Gethsemane ka long ka jaka jingduwai. Hynrei ka la long ka jaka kaba pynsuk ïa u Judas, ïa ka kynhun shipai, ïa ki rangbah lyngdoh bad ïa ki Pharisi ba kin kem ïa u Jisu. U Jisu u la dep kren lypa ha u Judas, ïa kaba men sa leh to leh kloi kloi ruh. Judas, khie leit bad leh ïa kaba me sngew kwah. Leit leh ïa kaba me sngew mon. Lada ka dei ïa nga ruh, leh kat kaba me sngew mon. U Judas mar ïa mih na kata ka jingkhawai miet kaba khatduh, u Soitan u la ïoh ban sut ha u. U long u briew uba la shong ksuid. Bad kaba kham shyrkhei ka long ba u Soitan u la ïoh ban shong ha ka dohnud jong u. U la leit ban ïakynduh ïa ki rangbah lyngdoh bad ki tymmen basan ka niam Jiw, da kaba u tyrwa ïa lade ban shim kontrak ne ïa kut dor ban die ïa u Jisu ha ka dor ki spah, 30 ki spah rupa. La antad kumba 20 dollar ne 1440 tyngka ha kata ka por. 1400 tyngka. 1440 tyngka. La die ïa u nongpynim jong ngi. Judas u la leh ïa ka kam kaba dum tam ha baroh ka pyrthei ban shet kylla ïa la u Kynrad. Kano ka long ka kam kaba ïasaid met, kaba shyrkhei bad kaba sngewngiam? U Khun u briew shisha un sa leit kumba la thoh shaphang jong u. Hynrei kordit ïa uta u briew da uba yn die noh ïa u Khun u briew. Ka la bha ïa uta u briew lada ym shym la kha ïa u. Long uba poh na kiba poh tam, uba arsap na kiba arsap tam. U Jisu hangta ha Gethsemane u la leit sha ka jaka ba u Jisu u don. U la kdup ïa u Jisu bad u la doh bunsien ïa ki ngap jong u. Ba kita kiba wan kem kin ithuh ïa u Jisu. Kane ka jingleh jong u Judas kan ïaisah pateng la pateng. Ba dei tang ma u marwei uba ïeng ha khmat jong ka pyrthei kum u dak ïong ha ka jinglong jingim briew. Ki para bangeit ba ïeit, kam long kaba bha ba ngin doh ïa kaba kynja Blei, ba ngin doh ïa kaba kynja mynsiem. Da kaba ñiewbeiñ bad ban phet noh nangta. Ki don kiba la rah ïa u Jisu shaduh sha suiñ. Hynrei kim shym la im na ka bynta jong u. U Judas u la shu pynjakhlia kai ïa ki ngap jong u Khun U Blei. Mynta la 2000 snem tam. Trai Jisu um shym la buhrieh ïa lade ha trai jong ki dieng olib. U la ïeng bad leit ïakynduh ïa ki nongshun da kaba u pynithuh ïa lade. Ïano phi ïa wan? Nga long ma nga u Jisu u nong Nasaret. To shim ïa nga bad shah ïa kine ki synran ba kin leit noh. Jisu haba u la ïeit ïa la ki jong ki synran, u la ïeit ïa ki haduh kaba kut. To shim ïa nga, pyllait ïa kine ki synran. Ha Gethsemane, ki shipai ki don ha kawei ka liang, ki synran ha kawei pat ka liang. U Jisu u ïeng hapdeng. U Jisu um long uta u nongap langbrot uba ïarap ban pyllait im ïa ka langbrot. Hadien ba ki suri ki la ïoh ban ktha ïa ka. Hynrei u long u nongap langbrot uba tur shakhmat ban ïakynduh ïa ki suri shuwa ba kin ïoh ban pynmynsaw ne ban attack ïa ka. La khot ïa ngi ba ngin ïada ïa ki langbrot shuwa ba ka pyrthei kan ïoh ban ktha ïa ki. U Trai Jisu u sngewthuh ba ki synran kiba u la khot sha ka kam kin hap ban bteng ïa ka ministry, ïa ka mission jong u ha kane ka pyrthei. Hadien ba ma u um don shuh, ïa kaei kaba u Trai Jisu u la kren ha ki synran ha kata ka kamra kaba haneng ha Jerusalem, yn sa pyndep ïa ka ha Kalbari. Ïa ka khuri kaba kthang tam kaba la ai u ha Gethsemane, un sa tih lut ïa ka halor jong ka diengphna. Nongrwai u ong, nga kynmaw ki shipai ba wan kynhun bah dara la ki sum ban kem ïa u khun langbrot U Blei, ki lam ban sahnar ha u lum. To sngap ïa ki ktien ba u kren, tang une u nud ban pynmih. To shah te ïa kine ban lait, ha khmih ïa nga to shim pli. Moderator jong ngi ong ha kane ka por, shah ïa u paidbah jong ka Synod Pdeng ba kin leit noh. Lada phi donkam shim ïa nga. Kaba ar, ka jingbishar ïa u Jisu. U Trai Jisu shuwa ba un kiew halor jong ka diengphna, u la dei ban shah artylli ki jingbishar na ka liang jong ka niam Jiw bad na ka liang jong ka sorkar Rom. Na ka liang ka niam ka lah ban ai tang ïa ka rai kaba u Jisu u dei ban ïap. Hynrei kaba pyndep ïa ka jingpynïap ka dei ka sorkar Rom. Namar ba ka niam Jiw ka don hapoh ka sorkar Rom. Na ka kper Gethsemane, beit beit la ïalam ïa u Jisu sha ka jingbishar jong ka niam ha khmat u Annas uba dei u rangbah lyngdoh. Ha ka por shiteng miet kaba mynno mynno kim pat ju leh. Hynrei ha kaba ïadei bad u Jisu ki la leh ïa kata kaba long pyrshah ïa ka aiñ. Hadien kata ha khmat u Kaiaphas u rangbah lyngdoh bad ha khmat ka dorbar bah jong ki Jiw ha Jerusalem kaba la tip kum ka Sanhedrin. Bad ha khmat kata kajuh ka kynhun ha ka step sngi Thohdieng. Ka jingpynshai jong u Kaiaphas ha khmat u paidbah ka long kaba bha ba ngin pynïap ïa une u briew, une u Jisu. Namar ba ka kham bha ba uwei un ïap ban ïa kaba ka ri baroh kawei kan ïap. La ïalam ïa u Jisu sha ha khmat jong u Kaiaphas. U Petros uba la kut jingmut ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta u Jisu. U la kwah ban ïarung lang shaduh ka miej jong u Kaiaphas. U Jisu ruh u la ïoh jingbit ban ïalam lang ïa u Petros kumba u la kwah. Katba u Jisu u dang ïaid shakhmat bad rung shapoh, u Petros u bud nadien nadien. Tang ha jingkhang jong ka kamra bishar, ka jingshlur jong u Petros ka la kut bad ka la wai noh. U Petros ha ka jaka ba un rung shapoh, hynrei u la leit shaid dieng bad u paidbah hangta phyllaw. Kawei ka shakri kynthei, haba ka la ïohi ïa u Petros ba u shaid dieng, ka la ong, une ruh u long lem bad u Jisu. U la len. U Petros u la ong, ko kynthei, ngam ithuh ïa u. Uwei pat u la ïohi ïa u Petros bad u la ong, me ruh me long uwei na ki. U Petros u la len biang, briew ngam long, u ong. Sa kumba shipor pat, sa uwei u la kren skhem, u da ong, da kaba shisha une ruh u la long lem bad u, naba u long u nong Galilea. U Petros u la len biang, briew ngam tip kaei ba me ong. U Petros u la len shilen baroh shi miet, haduh ba u siar u la kynnoh ha ka por 3 baje mynstep. Ki para bangeit, ki kti jong u Petros te ki sah, hynrei ka dohnud jong u te ka dait thah. Shisien ba la ngat ha ki jingthame jong kane ka pyrthei, ha ka jingtlot jong ngi kum ki briew, ka long kaba eh ba ngin lait na ka. Na kane ka jingjia ngi sngewthuh ba ngi ki bangeit ngi long tang ki briew kiba tlot. Kam long kaba bha ba ngin sngew khlaiñ tang ha lade. U Petros ha ka jaka ba un duwai, hynrei u leit sah dieng. Ha ka jaka ba ngin leit sha ïingmane, ngi lah ban leit kai sha kiwei pat ki jaka. Ngi don bok ba U Trai Jisu u Khun jong U Blei, hadien ba u la mihpat na jingtep, u la ïoh pat sa shisien ïa u Petros. Hadien ba u Petros u la jubab, ko Trai, me me tip ba nga ïeit ïa me. Klet noh ïa kito ki jinglen jong nga. Ko Trai, me me tip ba nga ïeit ïa me. U Pilat hadien ba u la dep bishar ïa u Jisu, u la mih shabar bad u la pynbna ha khmat jong ki Jiw kiba ïa ap ha phyllaw da kine ki ktien. Nga ngam shem ka jingpalat satia ha une u briew ne ha u Jisu. Ka la ju long ka rukom ha ka por ka niam ka jinglait ba ka sorkar Rom ka ju pyllait ïa uwei u koidi na pdeng ki Jiw. U Pilat u la pynbna ha ki paidbah ba mynta ka dei ka por jong ka niam ka jinglait. Kumta phi lah ban jied ïa uno uno ba phi kwah ban pyllait. Mynta ka dei ka por long Synod. Phi lah ban jied ïano ïano ba phi sngewmon. Haba sngap i kumba u Pilat u kwah ban pyllait ïa u Jisu. Hynrei ka rai kaba kut ka shong ha u paidbah. U Pilat u tip bha ba dang ha ka taïew kaba la dep, ki Jiw ha Jerusalem ki la pdiang burom ïa u Jisu haba u la shong halor u khun kada. Ki la siang ïa la ki jaiñkup bad ki la khlad ïa ki tnat ding tlai. Bad ki la siang ha ka lynti kaba u Jisu u ïaid ha nongbah Jerusalem. Kita kiba ïaid sha shuwa bad kita kiba ïa bud nadien ki ïa pyrta, Hosana! Long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai. Long kaba la kyrkhu kata ka hima kaba wan, ka hima jong u Dabid u kpa jong ngi keiñ. Hosana ha kiba jrong tam eh. Namar ba ki dang shu dep leh burom kumta, Pilat u don ka jingkhmih lynti ba ki Jiw kin sa pyrta kham jam, pyllait ïa u Jisu. Ha kata ka por la don u Barabas, u khun jong u Lebi, u nonghikai jong ki Jiw, hapoh ka ïing byndi. U Barabas u dei u nonglute ha ki surok bah. Ki nonglute ki kham bun ha kata surok bah kaba ïaid na Jerusalem sha Jerikho. Ka surok ka long kaba pynnoh, kaba long riat, kaba ïaid sha ki ri shyiap bad sha Jerikho. Uta u Barabas u dei u nongtuh, u nonglute, u nongpynkhih shnong bad u nongpynïap briew. U Pilat u la tyrwa ha khmat jong ki rangbah lyngdoh bad ha khmat jong u paidbah hapdeng u Barabas bad u Jisu, hapdeng u nongtuh bad u bahok. U kylli, phi ïa mon namar kata ba ngan pyllait noh ha phi ïa u syiem ki Jiw? Baroh ki la ïa pyrta, ki da ong, ym ïa u Jisu, hynrei pyllait ïa u Barabas. Ha kata ka por dei ki rangbah lyngdoh kiba la pyrta nyngkong, pyllait ïa u Barabas. Hadien kata ki paidbah ki la pyrta lang, ngi kwah ïa u Barabas. Ka jingthmu jong u Pilat ka la fail, namar ba um kwah ban duh ïa la ka kyrdan bad ïa la ka jong ka burom ha ka hima. Ki para bangeit ba ïeit, ngi lah ban ïohi hangne ba ki dei ki juh ki briew kiba la pdiang burom ïa u Jisu. Bad ki dei ki juh ki briew kiba la pynjah burom ïa u. Ki dei ki juh ki briew kiba la pyrta, Hosana, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai. Hynrei tang hadien shi taïew, kine ki juh ki briew ki pyrta, shim noh, sahnarphna ïa u. Ngi im ha kane ka juk Ha kaba ne ka pyrthei ka lah ban pynmalang ïa ki khmat kiba kynja mynsiem jong ngi, kaba lah ban ïalam bakla ïa ka dohnud kaba lui lui ki jong ngi. Ngi im ha ki sngi ha kaba ne ka pyrthei ka lah ban pynïap shiliang ïa ka jingïatiplem kaba ngi la ïadon. Para bangeit ba ïeit, nga ngeit ngim kwah ba ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi kan synjor. Ai ba ka jingpyrta kaba ngi la dep pyrta Hosana, kaba mo, ai kan ïasah ha ka dohnud jong ngi katba ngi dang im dang sah ha kane ka pyrthei shongpysa. Ïa kaba phi ki khun jong ka Synod Pdeng, phi la pyrta Hosana ha ka por ba la thung ïa kane ka Synod. Phin ïai pyrta ïa ka kat phi dang im dang sah ha kane ka pyrthei. Lada U Blei u mon, pyrta biang ïa ka ynda phi poi sha neng ruh. Kaba lai, ka jingsahnarphna ïa U Jisu. Na ka jingbishar la ïalam ïa U Jisu beit beit sha ka jingpynïap khlem da sangeh hapdeng. Na Gabbatha beit sha Golgotha, kaba mut na kaba siang maw sha malai khlieh. La sympat ïa U Jisu da u ding sympat ne da u shabuk jong ki nong Rom. U shabuk ne u ding sympat u long uba la sop da ka snieh, bad haduh jong u la teh da ka rnong, da ki shyieng kiba nep bad da ki sisa kiba nep. Man ba sympat, kine ki sisa ki ngam ha ka snieh doh jong U Jisu. Kine ki sisa ki tar, ki kat bad ki khosnep ïa ka snieh doh jong U Jisu U Nongpynim jong ngi. Ki shipai ki la phrung jubor da ka pansngiat ba la thaiñ da ki shiah kiba nep ha ka shyllangmat jong u. La pynphong ïa u da ka jaiñ sawpthuh kaba la rim. La pynphong ïa u da ka jaiñ sawpthuh kaba la jot. Ki da kren beiñ, Khublei ko Syiem ki Jiw, bad thap artat ïa ki ngap jong u. Mathaios 27:30-31 ka ong, bad haba ki la pynthiew ha u, ki la shim ïa uta u ding, bad ki la shoh ïa ka khlieh jong u. Bad haba ki la lah pynpyrthuh beiñ ïa u, ki la loit noh ïa kata ka jaiñkup na u. Bad ki la pynkup pat ïa u da ki jaiñ jong u hi. Bad ki la ïalam noh ïa u ban sahnarphna. Ym don kawei pat ka jingpynïap kaba kham shyrkhei ban ïa kaba sahnarphna. Ka hima Rom da lade hi ka ñiew ba ka jingsahnarphna ka long ka jingpynïap kaba shyrkhei tam. Ki nong Rom ki khynñiuh da kaba sngewtriem, ki suh khriat ban kren shaphang ka jingsahnarphna. Kumta kin treh ban sahnarphna ïa u trai shnong Rom. Hynrei ïa u Jisu ba ki ñiew ba u long u nongwei, long u nongpynkhih, u nongïaleh pyrshah. Ki la pynïap ïa u da kaba sahnarphna. Jisu haba u la poi ha ka khyrdop jong ka Jerusalem, u kyllon namar ka jingban khia jong ka diengphna. Ki don kiba ong ym duna ïa ka 1 kwintal 100 kilo. Bad dei hangta ba u Simon u nong Kirini u la ïarap ban bah ïa ka khyndiat por. Jisu u la sdang biang ban bah ïa ka shaduh Golgotha. La pynthiah ïa ka diengphna ha madan ha lum Kalbari. Hadien kata la pynthiah ïa u Jisu halor jong ka. Na ka bynta ban pynbet, pynbat ïa ka met jong u Jisu. La sahnarphna ïa ki sla kti jong u da ki prek kiba luiñ. Ym dei ki prek kiba nep. La sahnarphna ïa u da ki prek kiba luiñ. La byrtap ïa ki sla kjat ki jong u baroh artylli. Bad la sah da ki juh ki prek. Nangta la pynïeng ïa ka diengphna bad la sih ïa ka ha ka thliew ba la tih lypa. U nongrwai u ong, sngap jingriw tyrnem bad nongshun ki byrngem ba ki sahnar ïa u Trai ha u dieng. Ka diengphna ki pynïeng la kyntiew ïa u Syiem bneng. A jingshitom u shah ba sngewtriem. Prophet Isaïah u la dep ïathuhlypa bad ki la pynlong ïa ka jingtep jong u lem bad ki bymman. La ñiew ïa u bad ki nongryngkang. Pynban u la bah ïa ka pop jong ki babun bad u la ïasaid na ka bynta ki nongryngkang. Pilat u la ai ka hukum ban sahnarphna ïa u Jisu ryngkat bad ki arngut ki nongryngkang ne ki nongkam bymman ne ki nongkam sniew. Baroh arngut ki long ki briew kiba u Jisu um pat ithuh satia ïa ki. Ha lum Kalbari la pynïeng ïa baroh lai tylli ki diengphna. Kawei sha ka liang kamon bad kawei sha ka liang kadiang. Ka diengphna u Jisu ka ïeng hapdeng. Ka la long ka jingthad rong bad ka jingpynjah burom kaba khraw. Ki para bangeit, ngi kynmaw ha ka por ba la kha ïa u ha Bethlehem Judia. La ker tawiar ïa ka shongoit kaba u thiah da ki mrad jong ka ryngkew. Bad mynta ha ka jingïap jong u la ker da ki nongkam bymman, ki nongpynïap briew. Baroh arngut ki nongkam sniew, ki dakait ki ïajan markatjuh na ka diengphna u Jisu. Baroh arngut ki ïohsngew ïa baroh ki ktien khatduh kiba u Jisu u kren na jrong jong ka diengphna. Ha kita ki 6 kynta jong ka jingkordit halor jong ka diengphna. Baroh arngut ki la don ha tmier jong ka jingïap. Bad baroh arngut ki la donkam kyrkieh ïa ka jingmap bad ïa ka jingpynim ei. Uwei na ki nongkam sniew u la kyntait ïa u Jisu. Bad u la khlad jynduh na kane ka pyrthei ryngkat bad ki pop jong u. U la dei ban ïap kumba u la im baroh shi katta khlem u Khrist. Katba uwei pat u nongkam sniew u la ïoh ïa ka jingkylla kaba mut hashwa ba un kut mynsiem. U la ngeit bad pdiang ïa u Jisu ryngkat bad ka jingpyrta, Ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima jong me. Une u nongkam sniew u la kylla kaba mut ha ka por ba U Trai Jisu u la tlot. Ha ka por ba U Trai Jisu um don bor shuh. Ha ka por ba u Jisu sa tang ba un dkut mynsiem. Une u nongkam sniew u la ïaid lang bad u Jisu lyngba ki surok kiba bun jong ka Jerusalem. U la ïohi ïa ka jingkyllon u Jisu bunsien namar ka jingbankhia jong ka diengphna. Ka la long ruh ka sien kaba nyngkong bad kaba khatduh kaba u ïohi ïa u Jisu ha kane ka pyrthei shuwa ba un khlad noh. Ka la long ruh ka sien kaba nyngkong ba u la pliwang ïa la ka dohnud ban pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong u. U la kylla kaba mut ha kata ka sngi Thohdieng, ka Good Friday kaba nyngkong. U la pyrta, Ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima jong me. Kane ka jingpyrta ka la jia shuwa ba ka jingdum kan tap. Shuwa ba u Jisu un ong la pyndep. Shuwa ba ka jingkah jong ka temple kan kat. Shuwa ba ka khyndew kan khynñiuh. Bad ki mawsiang kin pdang. Bad ba ki jingtep kin ang. Shuwa ba u rangbah lyngdoh un ong, da shisha une u briew u long uba hok. Ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima jong me. Ko Jisu, shu kynmaw ïa nga uba kren mynta. Ko Jisu, shu kynmaw ïa ki ïing ki sem ki jong ngi ha ki balang kiba ngi don. Ko Jisu, shu kynmaw ïa ki khun ki kti ki jong ngi, la ki don ha ïing ne sha ki ri nongwei. Ko Jisu, shu kynmaw ïa kiba ha ïing ki jong ngi kiba pang kiba shitom. Ko Jisu, shu kynmaw ïa ngi, ïa kiba ha ïing kiba ha sem jong ngi kiba la ïaid jngai na khmat jong me. Jisu, ha kane ka sngi, shu kynmaw ïa ngi. Ngam don hok ko Trai ban dawa tang ba me la shah ïa ka dohnud sniew pynkylla namar diengphna. Jisu, Jisu, sngew ka ïam jong nga haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. U Jisu ba ïohi ïa ka jingthrang jong ka mynsiem jong u, ïa ka jingpynim ei, u la jubab da kaba ong, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka paradais. Kano kaba kmen ba ngin ïoh pdiang ïa kaba ngim shym la khmih lynti. Kano kaba kmen lada ngin ïoh pdiang ïa kaba ngim poi pyrkhat. Ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka paradais. Trai Jisu u la ïoh ban ïalam lang ryngkat bad u ïa ka mynsiem jong u briew ba la duh jingkyrmen sha kata ka paradais. Ka don ka wah ba dap da snam ba la mih na Kalbari. Ki nongpop kiba tngit tam ha ka kin khuid kin li. U nongkapsniew ba la sdien la shem kane ka wah. Ïa nga ba tngit kum ma u yn pynkhuid phar ha ka. Nga ju sngewtynnat shaphang uto u samla uba ju ïashim bynta ha ki jingrwai choir ban ïaroh ïa U Blei da ki sur jingrwai. Ha kawei ka por haba u la dei ban leit ïeng na rynsan ban rwai, haba u la pyrshang ban rwai, ka sur ka khlem mih shuh na ka ryndang jong u. U la dei ban leit sha jaka shong da ka jingsngewsih. Ynda u la poi sha ïing, u la ïathuh ïa kaba la jia. Kiba ha ïing ki la ïalam ïa u sha hospital. Haba la poi ha hospital, haba la examine, la diagnose ïa kata ka jingshitom. Ki doktor ki la jubab ba ka don ka jingpang kynsar ha u thylliej jong u. Shuwa ban rah sha ka kamra ban puid ban sumar, u doktor uba ithuh bha ïa u u la ong, ko samla, nga tip ba phi ïaroh ïa U Blei da ki jingrwai. Hynrei nga sngewsih ban ong ba hadien ba la sumar ïa une u thylliej jong phi, phim lah shuh ban rwai ha kane ka pyrthei. Lada phi don kano kano ka jingrwai kaba phi rwai, phi kwah ban rwai khatduh, the last song, rwai noh ïa ka mynta. U la khie suki na kaba thiah. U la shong bad u la ong ha u doktor, doktor, nga kwah ban ai ka jingrwai kaba khatduh, the last song. There is a fountain filled with blood. Ka don ka wah ba dap da snam. Trai Jisu, haba kaba kut ka la poi halor jong ka diengphna, u u la pyrta ïam da kaba ong, Ko Kpa, ha ki kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. U Khun jong U Blei u la aiti ïa la ka mynsiem ha la u jong U Kpa. Ki kti ki jong U Blei ki long ka jaka rieh kaba bymjukut jong ngi. La ka khlieh jong U Khrist, la ka khlieh jong U Khrist ka thiah lyngeh halor ka pansngiat sha. Hynrei hapoh jong ka ki don ki kti ki jong U Blei. Ha ki kti jong U Blei ka don ka jingshngaiñ kaba bymjukut. Ha kane ka pyrthei jong ki jingeh bad jingtynjuh, Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi. Ki para bangeit, ka diengphna ka ïai buh ïa ka jingkylli ïa ngi kum ka balang bad ka Synod. La ngi kloi ne em ban shim ne ban kyntait ïa ka ha ka jingim jong ngi, ka jingngeit bad ka jingshakri jong ngi? Kan ïeng ne kan kyllon katkum ka jingïadei jong ngi bad U Jisu ba la sahnarphna? La ngi kloi ne em ban shah ïa une U Jisu ba un wan ban ïuh kjat ha ki ïing ki sem ki jong ngi? Hateng hateng ngi lah ban sngew ba U Jisu u la long nongwei ha ka jingim jong nga bad jong phi. Lada ngi sngewthuh ba U Jisu u la long nongwei ha ka jingim jong ngi, la kham slem ha ki sngi kiba la dep, ngin khmih sa shisien pat sha U Jisu bad ban kyrpad, A Trai, to ktah ïa nga da ka jingïeit jong me. A Trai, to wan jngoh ïa nga shisien pat bad ktah sa shisien ïa ka dohnud ka jong nga. A Trai, wan jngoh bad ktah ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. A Trai, wat ïehnoh marwei ïa ngi. Ngi ainguh ïa me, U Blei, ba U Khun jong me u la ïap halor jong ka diengphna hashwa ba ma ngi ngin ïap. Ngi ainguh ïa me, A Trai, ba ka diengphna ka long ka jaka ha kaba la tep ïa ki pop jong ngi. Paul u ong, A ka jingïap, hangno ka jingjop thiaw ka jong pha? A ka jingïap, hangno ka sni ka jong pha? Trai jong ngi U Jisu Khrist, na diengphna sha lum jingtep, bad na jingtep u la mihpat, bad u la pynpaw pat ïalade sa shisien pat ha la ki jong ki synran. Te ba ki synran ki dang ïakhmih shaiñ sha bneng, katba u dang kiew, arngut ki rangbah ki la ïawan ïeng hajan jong ki ha ki jaiñkup bali, kiba la ong ruh, Ko rangbah Galilea, balei phi ïeng khmih sha bneng? Une U Jisu ïa uba la shim noh sha jrong, na phi sha bneng. Un wan pat ha kajuh ka rukom kumba phi la ïohi ïa u ba u la leit sha bneng. Ha kine ki sngi jong ki jingeh, ki sngi jong ki jingtynjuh, ki sngi jong ki jingsohsat, ngin ïai pyrta. Jisu shu kynmaw ïa ngi. Ka jingkhot ïa nga bad ïa phi bad ïa u paidlang jong ka Synod Pdeng ka long, ko riewngeit, ha pyrthei duwai, to trei ïalap sharai. Namar u Jisu u la jan wan, sha ïing ïa phi un wan. Ngin trei tad Jisu wan. Ngin trei tad Jisu wan. Ngin trei tad Jisu wan. Un ïalam ïa ngi sha la ïing. Ngin ai ka jingshakri ïa ka Synod kaba thymmai ha ki bynta baroh. Bad ngi ngeit skhem kumba u Jisu u la kular, ngin ym khuslai kumno ban poi sha kata ka ïing shongnet. U Jisu da lade hi un sa wan shaw, un sa wan ban shimti ïa ngi haba ka por ka la poi. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, ngi ainguh ïa me ha kane ka janmiet ba kum u paidlang jong ka jingïaseng ka KJP Synod Pdeng, ngin lah ban ïalum lang ha kane ka jaka ban tei ïa kane ka duwan jong ka jingshakri bad ka jingpyndonburom jong ngi ïa me. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka jingshakri kaba la dep ïa ki jingrwai na ki khun samla jong ki balang bad ki presbytery kiba pher bapher. Ngi ainguh ruh ha kane ka por ba kum u paidlang jong ka Synod ngin ïoh ruh ban ai sha ka kam ka jong me. Ngi duwai, to kyrkhu kynrad ïa kine ki jingai ki jong ngi. Bad to ïarap ruh ïa ngi ba ngin nang lah ban mad ïa ka jingkmen ban ai sha ka kam ka jong me. Kyrkhu ruh khamtam ïa kito kiba don ka jingïeit ban ai sha ka kam jong me, hynrei ki bym ïoh lad ban ai ha kane ka por. To kyrkhu ïa ki ruh kynrad ba ki lah ban ai sha ka kam jong me ha kawei pat ka por. Ngi duwai, to pynkyntang ïa kine ki jingai ki jong ngi. Hooid ruh kynrad ngi duwai, to kyrkhu ïa kane ka jingshakri kaba dang sah, ha kaba ngin sa ïoh ban sngap ïa ka khubor na ka ktien ka jong me lyngba u shakri jong me. Shah ïa ngi kynrad ba kum u paidlang jong ka Synod ngin mad bad ngin ïohsngew ïa ka jingkyrkhu na me lyngba ka ktien kaba u shakri jong me un wallam hapdeng jong ngi. To kyrkhu lang ïa ngi baroh sa shisien bad to ïarap ïa ngi ba ngin ïohsngew ïa ka bad mad ruh ïa ka jingkmen ha kane ka jingshakri ka jong ngi. Sngew ïa ka banguh jong ngi kynrad, naba ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu ngi duwai. Amen.